khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingbud dien na ki pulit halor ka jingshah pynïap dusmon u Raju Indoh ha ka 6 tarik u bnai Kyllalyngkot ha kawei ka jaka ha East Jaintia Hills, la ïoh jingtip ba u Raju lem bad arngut ki para arkmie ki jong u ki la ïaleit ïawan lang sha kawei ka jaka bad ka la don ka jingïakynroi halor ka kam pisa. Bad nangne ka la ïalam sha ka jingshah pynïap dusmon jong u Raju. Ki arngut kiba la shah kynnoh don kti ban pynïap dusmon ïa u Raju, kata u Donbor Indoh bad u Janki Indoh, ki la shah kem ha ki pulit jong ka East Jaintia Hills. Ki pulit ki la ïoh por saw sngi na ka ïing bishar ban tohkit ïa kine ki arngut kiba la shah pynngat ha ka kyndon 302 bad 34 jong ka Indian Penal Code. Ka kyndon 302 ka dei halor ka kam pynïap briew, bad ka kyndon 34 ka dei halor ka jingdon kti jong kiba bun ngut ban leh ïa kajuh ka jingthmu. Kitei baroh lai ngut, kata u Raju, Donbor bad u Janki, ki dei na kajuh ka shnong ïa kaba la tip kum ka Umkyrpong. Ha ka 6 tarik u bnai Kyllalyngkot, kine baroh lai ngut ki la mih na la shnong ban leit sha kawei pat ka shnong kaba don ha East Jaintia Hills da ka kali jong u Raju, la ong ka tyllong khubor ba la ïoh lum na ki pulit. Hadien ba ki la mih na kata ka shnong, ka tyllong khubor ka la ïathuh ruh ba kitei ki lai ngut ki la leit pat sa sha kawei ka shnong, bad hangta ki la rung ha kawei ka dukan bad ki la sdang ban ïadih kiad. La ïathuh ba ha kane ka jaka ba ki la ïadih kiad, ka la mih ka jingïakynroi ha kaba ïadei bad ka kam pisa pilaiñ. Hynrei wat hadien ba ki la ïakynroi kumta, kitei ki lai ngut ki la mih lang noh na kata ka dukan bad ki la shong biang na ka kali jong u Raju da ka jingthmu ban leit phai biang sha Umkyrpong. Tang ba ynda ki la ïaid tang kumba katto katne por, ka tyllong khubor ka la ïathuh ba u Raju la shah pynïap dusmon noh bad la suba jur ba kiba don kti ki dei kitei arngut kiba ha ïing jong u hi. Ka jingtohkit jong ki pulit ïa kitei ki arngut ka dang ïaid ban lap ksai shuh shuh halor ka jingshah pynïap dusmon jong u Raju. Lah ban kdew ba katkum ka jingïathuh jong u SP ka East Jaintia Hills, u Jagpal Singh Dhanoa, ki pulit ki la ïoh jingtip na ka shnong Moriap, ha kaba la ong ba ka la don ka jingsuba ba uwei u briew ïoh ba la tip kyrteng kum u Raju Indoh u la shah pynïap dusmon ha Jalaphet Bri Sumer, katba u dang wan na Jalaphet. La ong ba u Raju u la wan da ka Maruti car ha ryngkat bad arngut kiba ha ïing ha sem jong u. Ki pulit ka Umpleng Outpost ki la leit sha kata ka jaka bad ki la lap ïa ka met jong uwei u briew uba la thiah langktar harud surok, ha kaba ka khlieh jong u ka la shah bom shah tied da ki kynja tiar ba nep bad ka la pra arliang. Hadien ba la peit bniah ïa ka jaka ba la lap ïa ka met, ki pulit ki la ïoh ban kurup ïa kawei ka wait kaba la pra arliang na jan jong ka met. Haba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit, ki la kylli jingkylli ïa uwei na kiba ha ïing jong utei uba la shah pynïap. Uta uba la shah tohkit u dei ïa uba la tip kyrteng kum u Donbor Indoh, bad haba ki pulit ki la peit ïa u, ki la shem ba ka patlun bad ki juti kiba u phong ki la bit snam. Nalor kata, ki pulit ki la tohkit sa ïa u Janki Indoh, uba dei ruh uba ha ïing jong utei uba shah pynïap. Ïa kitei ki arngut la wanrah sha thanat Khliehriat bad ban tohkit kham bniah. U SP u la ïathuh ba ha ka jingtohkit kaba bniah, kitei ki arngut ki la kubur ba ki la pynïap ïa u Raju. Namar kata, ki pulit ki la kem noh ïa u Donbor bad u Janki, bad ïa ka jingujor la pynrung ha thanat Saipung.